khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Rynnud, hapoh ka jingïalam jong u Secretary u Bah Tanbor Khonglah lem bad ki dkhot ka dorbar, ki la mih shakhmat ban pynshai paidbah ïa ka jingleh bad ka jingkren u Sordar ka shnong u Bah Edmund Khongsia, kaba la ktah bad pynmong ïa kiwei pat ki shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 4 tarik u bnai Jylliew, u Secretary ka shnong lem bad ki dkhot jong ka Executive Committee ka Dorbar Shnong, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ïa ka jingleh u Sordar ka shnong, bad ong ba kane ka dei ka jingleh shimet ka jong u khlem ka jingtip ka Executive Committee ka shnong. Nalor kata, ki la pynpaw ruh ba hashwa ba un mih shakhmat ha kaba ïadei bad ka kam jingthung syiem hapoh ka hima, u la mih hi marwei khlem da khot ne lum lang ïa ka Executive Committee ka Dorbar Shnong. Kumta ki la kyntu ïa ki shnong ki thaw, khamtam kito kiba la sngewsih na ka jingkren jong u, ba kim dei ban sngewthuh bakla namar kane kam dei ka jingai bor jong ka dorbar, bad kynnoh ba dei ka rai shimet u Sordar. Haba bynrap na ka liang uwei pat u dkhot jong ka dorbar, uba la synran lang ïa ki dkhot ka Executive Committee, u la ong ba ka jingmih kyrteng ka shnong ha ki media ka long ka jingpynjah burom, namar kiba bun ki nongshong shnong ki sah ha ka Umdum. U la ong ruh ba kine ki kynrum kynram kiba la mih ha ka kam thung syiem ïa ka Hima Sohra, kiba bun ki nongshong shnong ki la sah ha ka jinglyngngoh bad pynpaw ba kim don ka jingkyrshan ne pyrshah ïano ïano. Hynrei ki kyntu ïa ka KHADC bad ka hima ba kin pynbeit noh ïa kane ka kam bad ban poi sha ka jingïasuk ïasaiñ. Ngi na ka liang ka executive hapoh ka jingïalam jong nga kum u secretary shnong Ringud, ngi wan shakhmat ban pynshai halor ka jingkynthoh ïa u Edmund Khongsa, uba dei u Sordar shnong Ringud. Na ka liang jong ngi ngim don jingtip ei ei halor ka jingmih jong u shakhmat kum u Sordar haba ïadei bad ka kam syiem, khamtam haba la mih ki jingshah kynthoh ka shnong halor ka jingdon mynta u Sordar. Te na ka liang ka executive dorbar ngim don jingtip ei ei namar ïa kane ka dei hi ka rai shimet jong u, bad hashwa ba un mih shakhmat kam don kano kano ka jingïatip lang. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pynshai ha baroh ki shnong kiba hap hapoh ka Hima Sohra ba phim dei ban sngewthuh bakla halor ka jingkren jong u Edmund Khongsa ïa kiei kiei baroh kiba dei ki jingkren shimet jong u. Bun na ka liang ka jong nga kum u executive member jong ka shnong, nga ai khublei ïa phi ïa kata ka jingkylli ka jong phi kaba phi wanrah ha kane ka por. Te na ka liang ka jong nga ha kaba ïadei bad ki kam ka jong u Sordar, te na ka liang ka jong ngi ngim lah ban rai lada ngin pynkdiah noh lane ngin nang ïai pynneh. Hynrei kine baroh peit ki dei da ka jingïajied lang jong u dkhot dorbar jong ka shnong. Namar ba ïa u Sordar la jied da ka dorbar bad ban pynkdiah ruh dei ha ka dorbar hi tharai. Na ka liang ka jong ngi kum ka executive committee jong ka shnong ruh, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw. Namar na bynta kine ki jingmih ki jingkren lyngba jong u Sordar jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi kum ki dkhot executive member jong ka shnong ha ryngkat bad ki nongshong shnong, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw namar ïa kane ka jingkren ka jong u Sordar jong ngi. Namar ïa kane la leh hi da u Sordar bad la rai hi ruh da u Sordar shimet ïa kine ki jingkren ki jong u. Nga ruh kum uwei na ki nongshong shnong ba la pun la kha kine ki shnong, te nga dap da ka jingsngew kyndit kaba khraw ma nga i kine ki lad pathai khubor kine ki sngi naduh ki social media kum ka Facebook, ka YouTube. Te ka don ka jingsngewkhia kaba jur nga peit. Ka jingsngewkyndit te nang la pyrshang ban wad jingmut na ki para shnong ong balei ba Sordar jong ngi u leit kren kumne ne u. Ka don ka jingleit kynthoh jong u ïa kiwei bad u ïalade ruh u la shah kynthoh. U la kynthoh, u la shah kynthoh ruh. Ngi la i ba ki don sha ki comment hapoh ki Facebook ruh ba pynjah burom lehse. Namar u la shim ïalade kum Sordar jong ka shnong jong ngi te ngi la i ruh na ka lad ki media ruh ki la ong ba Sordar jong ka shnong Ringud. Te kaba mut ba ka long pynban ba na ka shnong Ringud jong ngi ngi la ai man ïa kata ka bor Sordar ban leit ban kren halor ki issue jong ka kam, jong ka kam kaba ïadei bad ka kam thung syiem jong ka Hima Sohra. Te Halor kane ka bynta ngi sngewkhia shibun eh, ngi peit ba nga la kylli na kine ki ong ba na ka liang ka dorbar shnong hi kim don jingtip ei ïa kata ka jingai bor jong ki. Lane kam don jingtip ei namar ka executive committee ruh ka khlem ai jingbit ïa u sordar ïa kaba un shim ïa kane ka issue kaba dei bad ka kam ban jied u syiem Sohra. Te hynrei kane ka jingkren bad ka jingleh jong u hi ka long shimet beit. Te na ka liang jong ngi ka shnong, ki nongshong shnong ngi shem ba ka long ba sngewkhia shikatdei eh namar ka shnong ka la mih kyrteng ha ka media ruh. Te ka long ba lehse pynjah burom ïa ki nongshong shnong uwei pa uwei ïa kane ka rukom leh jong u sordar. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga hi kum u nongshong shnong nga ong ban ong ba jingshisha ha kaba dei bad kata ka issue ban jied u syiem, u sordar u la leh ban khot ïa ki nongshong shnong ban lum ïa ka dorbar, ban lum ïa ki dkhot executive committee ban pan jingmut la ngin kyrshan uta u syiem ne ngin ym kyrshan ïa u ne kano ka bynta ba dei ban leh ruh ngin ïaleh lang da ka jingmynjur jong ki paidbah jong ka shnong. Khnang kaei kaei baroh kan long ba jop. Hynrei ïa kane ka bynta ba u sordar u la leh ka long beit ka jingsngewthuh jong u marwei shimet hi. Lehse u ruh u don ka bynta, u don la ka jong ka hok kum u riew shimet ïa ka ban kynthoh ne ka ban kyrshan ne ïa ka ban kylli pyrshah ïa uno uno ruh. Kata ka dei ka jingsngew jong u shimet hi. Ïa kata ngim lah ban ong ei ei. Hynrei ïa kaba dei jong ka shnong hi te, ka shnong kam don bynta ïa kane ka ïa u. Kumba ban shai mynne da u secretary, ki dkhot dorbar ba kane ka jingleh u sordar ka long ba ki nongshong shnong hi kim pdiang lei lei ruh. Te ngi shim ba ngi kyrpad jur ruh ba ïa kito kiba la shah kynthoh lehse u sordar, kiba dei na kiwei ki shnong, kita ki sordar jong ka shnong kiba la shah kynthoh hi ne ïa kiba la ïa pujat te ba kin shim ba kane ka jingkynthoh jong u ka long ka jingkynthoh kaba shimet jong u, ym dei ma ngi phah na ka liang ka shnong. Te kita ki issue kiba nang mih nangne shakhmat kaba u sordar u hap ban ïaid shakhmat ïa kata ka jingsngew shimet jong u, ka long pynshim beit ba ka dei ka rai jong shimet jong u marwei, kam dei na ka liang jong ka dorbar shnong kaba la phah ïa u. Khublei shibun. Namar ha kane ka bynta ka jingkylli ka long kaba buh jingeh shai kata. Namar ngi mynta kane ka generation ba mynta hi long ha ka dei ka jingkhlad jong ngi ba i pa im Freeman. Bun na ngi ngi nang sah khlung khynnah ïa kata ka jied syiem Sohra ne kata ka thang syiem Sohra ruh bun na ngi ngim pat ju ïohi, kham ju ïohi ruh. Hynrei namar u pa im Freeman u la synshar ruh 40 snem. Te mynta kan jingkhan san la ïoh uta u syiem uba thymmai da kata ka jingjied syiem jong ka Hima Sohra, ka pynbeit jong Hima Sohra bad ngi i ruh ba kata ka District Council la pyrshah namar ka long ka jingthut bad ka aiñ jong ka District Council hi ruh. Te ha kane ka bynta ruh ngi kum ki paid ki hajar jong Hima Sohra bad ki nongshong shnong, ki paidbah jong shnong ïa ki shnong ruh jong ngi, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur. Katba ngi i ba kane ka kam kam kut shuh, ka jingkynthoh ka la mih na kawei ka shnong kaba kyrshan ïa ka District Council bad kawei pat kaba kyrshan ïa u syiem. Te ngi sngewthuh ba kane kaei kaei baroh ki donkam ban wanrah noh ïa kata ka jing, ngi kwah kum ki paidbah ngi kwah ba ka District Council bad ka hima jong u syiem kin shim khia noh ryngkat ki myntri ba kin wanrah ka jingsngewthuh jingmut ban ïatreilang ban roh ban ïoh noh u syiem ba pura. Khnang ba kan ym mih kano kano ka jingkulmar ha ka ïit ka hima, ha ka synshar khadar jong ka shnong ka thaw bad jong ka hima hi baroh kawei. Te lada kane ka jingjied syiem ka nang ïa slem, kan pynmih ki kynrum kynram kumne, kumba long u sordar jong ngi bad kita kiwei ki rangbah shnong kiba la ïakynthoh markylliang mynta, te ngim sngewthuh shuh. Te ngi kwah ba kine kin kut noh kloi, ngin ïoh uta u syiem ba pura, ba ka jingjied uta u syiem Sohra ka long kaba shongkhia, kaba dei ban leh da kata kaba rukom kaba ju leh hi. Khublei shibun. Ha kane ka bynta te kum nongshong shnong jong ïa kane Hima Sohra bad jong ka shnong Rungud ite ngi sngewkhia ïa kata ruh namar ba kum ong mynne ngi nang sah khynnah kane ka bynta te ngim da tip bha ïa kata ka bynta. La kata ka hima ka la pynkheiñ ïa ki aiñ jong ka District Council ne ka District Council ka la leh jon jubor, ïa kata ngim da tip bha, hynrei ngi kyrpad ïa ki myntri kiba don hangtei bad kita kiba khraw byrti jong hima ba kin shim khia ïa kane ka bynta khnang ba kan ym mih kano kano ka jinglehraiñ ha khmat ka pyrthei, ha khmat ka ri Khasi jong ngi. Haba kiwei ki jaitbynriew ngi kin peit ba ngi long kata ka jaitbynriew kaba tang shi troh, hynrei ban jied tang uta u syiem ruh um shym la lah. Te ngi kyrpad ba na ka liang kaba leh kano kano kam hi, na ka liang hima bad na ka liang ka District Council kin wan, kin long kiba sngewrit, kin mih, kin long, kin don kita ki nongïalam jong ngi kiba dei na ka liang hima ne na ka District Council kiba don ka jingshemphang ban lum lang shisien ïa ka dorbar, ban lum lang shisien ïa kata ka meeting ïa kaban ïashong, la ka long shisien, arsien, laisien, haduh ban wanrah ïa kata ka solution. Khnang ba ngin lah ban ïoh noh uta u syiem ba pura, khnang ba ka suk ka saiñ kan wan ha ka Hima Sohra bad ka synshar khadar ka long ba ïaid beit na bynta ki paidbah, ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra baroh. Khublei shibun.